baman ubriu ngidon kam ya kabam man ka step man ka sngi man ka miet Mentag singi sautri ukula lingkot arjar arfuar la plie ka Emerald Farmhouse hasok bar kabala day try da ubak sanbok lang kharshi ying ubadai ru president jong HFU Shela Bholaganj block. Kajing temu jong di urang ba ban plie ka ni ka farmhouse ka long ban penyes no e ka rap ka riang bat ka ri jing ri kumju ru ban krengi kinong jongok kai perthai ban wan sa ha ka te ka farm jong u ka baki ong ha ka tin nong way ka agro tourism. Ubak commander sang pliang ubalong ukong san hak tegesngi ula ai ka jingiro ya utei urang ba namar ka jingyo i jingai jong u. Uba Alphon Bert Carstendiu General Secretary HFU Central Body haba ai jingkran hakane ka jingelang ula ong ba man uwei po wei ubrio udon kam ya unong rap man ka klip man. Hakate kesingi lai don lang u acting sirdar sobar sirdarship ba stalwart link score bat kumju ru uting shop Arman Disiar kum kinong shakhot sngobha. Tada ngilong kibrio kibayo ijngai day ubaksan ubalasdang ia kane kakam kinong sora bat ki nong sobar bat kane tain sora hi bro kawai kidai kibrio kibasngu thu bakumno kiyo ya kakamai kakaji lengba ki kam jungok kai perthai kinong sora kilong kibrio kibabyang ba haka hospitality lane hakata ka jing priang burom ya ki breu ki banabar jin ladawan nunuan jingo kai perkai bengin ya syo ya dadlo siteng lenti kani ka risora kan nompau kumba kalong mentang ladawan ki breu ki banabar ni kren da kiktien ki baklem akor kasora kan nompau dalele ruem ndai ladangi long ki breu ki ba priang burom kan penlong ya kita ki breu banyak tu kana pateng la pateng om tang ya ke jing itna kenrei kinong sora kilong ki breu ki banang ban burom kilong ki breu ki banang ban keren kilong ki breu ki ba pediang burom bat kata ka dei namar balai baki snutu ba pleng kini kinong wan jingo kai perthei ki dei ki bawan ai kamai yangi kandon ka boom ka jing yakam lari ki khon sama jungi ngimi with nakini ki innovative kiba ngi connect lang ya karep karyang bat ki jaka jungokai ya tangre gini ki kentien ngasngo ban kirbok kiryam ya baksan bat ka yin kasem nang ya chaprang kani ka kam kanlong ka kam ka ba kabale si vinum yo nong menta sisin sismem arsmem hendrei nganong ai fi kani ka dei ka sustainable kani ka dei ka jingyo kabalong pateng la pateng ya ki khon lada ngila banchna ya kani dak model kabalong ka model kabala ban pen sustain ya kayo kakot bakari ka jongi kanong ka baruspa ya tang de gini ki kentien ki bakhndiat khuble shibon khuble sia jarno